Sashisin pat ai kublei pilang baro ki paralog ki ba iye ki parabange ki ba page yaknika Good News TV channel laknika step bat kumjuru naka benta jong gitu ki ba upkerman yak kubor ki ba Blei le su don ban kren lingba jong ngnika step bidang sngewbha pi bat ngiai ngu e U Blei mingyo e ka ba kum ngnika lat ban kren ban pliu jingman khamtam ban te yeslok na Ka Ktien ke ba im ke jong Blei hakni ke step ke ba menta ngadon tang kindiat e ki benta kim kum ki jingpen kan mau na ka benta jongi na Ka Ktien ke jong Blei ka bala ro le se ban long ke jingpen kan mau khamtam e yangi kum ki nong yalam kum ki nong sharai bat kum kita ke ba don ya ke jingkit kli ban yalam bat ban pej ya ke ri ke ba i ke jongi ya ke jat ban riu bat i ka prte hiru baharo ko we ka benta na Ka Ktien ke jong Blei ke bang bu kum ka nongrim ke bang ngine pet lang ba ngine liu jing bat lang ha ke step ka long na ka gospel ke jong Ioannis ke lenong ka ba shipo ke khot ke ba khat we ha ka ba ngi sham hang tu ye ki tu ki Kintien ke ba U Jisu ong ngan shim tang shilain ki Kintien ke ba ong ngalong unong ap langbrot ubabha ngalong unong ap langbrot ubabha to ine duai Kenrat ngiwana jan jome sashi sien pat hagini ke step jongani ke sngi ke batmai ngi aingu yemi ko try ba me pen yo yangi yagini ke lat ya ka bangin yo snow bangin snap bat bangin puson ya ka e ke ba Ka Ktien ke jome kala dab don bat kala kyrteng hangi bat ke longkum ke jingpen kan mau yangi a try gani ke por ba kumno ngin snow thu ya ka e ke ba me don ban kren na ka benta jongi iwei ben kup yangi de ka bor ke jong woman simu jome try bangin shem bat bangin lap eki maulanai ki ba kodor lingba Ka Ktien ke ba im ke jome ha ka kyrteng ke jome U Jisu ngi duai amen ki parlok ki bi Ka Ktien ngalong kalong ka jingpen bana yala di ka ba shonjur e ya ka jinglong kentang lani ka jinglong kerpang bat ka jingkrau ka burom jongka U Blei wong hau Moses ngalong ubang ngalong lani ka ba u ong ka de ka identity ke jong u lani ka identification ke jong U Blei yala de ngalong unong ap langbrot ubabha ha fi hab ngipej ha ke ri Palestine ki briu ki im nakani ka ba ri jingri khamtam e yakini ki langbrot kumta ki sngo thu bha ya ka kam jong ka jinglong nong ap langbrot bat ka jing yedei bat kini ki langbrot ki baki ki yalam nadu ka testament barim la ringdur ya kinong yalam bat ki kun Israel kum kinong ap langbrot bat ka kenhun Henry kinong yalam ki lalong ki babomman bat kim shem la sumar bhai ki langbrot ong ka kitab Ezekiel ka ba life saw la dapin puli ka baro ka we kum ta U Jisu ulapen i ba umlong kum kita Henry unong ap langbrot ubabha kamkut tang haba uong ubabha Henry ulapen ksan shu bat ongru ba uta unong ap langbrot ubabha uba IT no ru wat yala ka jong ka jingim na ka benta ki langbrot Ka Ktien ngalong lani I am hakani ka gospel Ioannis kalong ka basngotanat bha ban puli benia khamtam yaka bat haba khami ru kumju na ka jingim ban na ka nuksa ka ba utra jing U Jisu Khrist ula im bat ula pen i kumno bah ka ministry ka jong u ula shakri yaki khun ka balang bat kumunong ap langbrot babha la shemru bun ni ki Kintien ha Ka Ktien ke jong Blei phila ban shemru ha ka kitab sam ka ba arphulai ka balaya thu yangi hangtu yakini ki Kintien ki ba ong utrai ulong ap langbrot jonga ngan om kerdu yalam yenga shiki jaga plang bajengam shiki basngur baru ai bor thamai baru yalam yenga ka lenti ka hok kumba ulakular kitu ki Kintien ya ka ba la yathu angtu ka benta ka ba khatu ru wong ba wat langa ya ya ka them ka sirngiu ka jingyam nganom shepting na ba me medan ringkat bat nga ki Kintien jong unong ap langbrot la sngutu ba ha ka kitab sam ka ba arphulai ha ka ba David ula pen pau la ne pen sngo dala ka jong ka jing sngo ya ka jing sngo thu ka jong u ya ka Kintien unong ap langbrot ka jing ong bat jingbu ya ka Kintien nong ap langbrot babha ka tho bat ka yathu ru ha ka wei ka rukom
ba ki don bun ru kita ki bomba lani ki nong up langbrot ki ba bomman bat ngilai kren ye kita ha ka basdang ne uwei ni kita ki nong up langbrot ubabha udei ubalaya thu yangi hakata ka sam ke ba arfulai ke mala puli mentan ke ba thu yangi ke jingedei ke ba jan ke jong U Blei bat ki khun Israel udebet utho egani ke jingesem ke ba shimet ke jong u bat kalong shisharu na ka benta ki khun Israel hangni ngi shem ya ka wei ka ba udebet lani ka ba ki ba bun ki sngu thu shapang unong aplang brot kalong ka baningkong ban pen yo ya kata ka ba don kam ya ki khnang makanam don ka jingkwa shu na wei pi kini ki langbrot ki jongi lara ni iri ki lane nga sngu thu lara ki bari ki langbrot kimpen biang ya ka jing don kam ke jongki kini ki langbrot kila ban sakmano lani kila ban lik wat bam na shawai pat lani kila ban ino wat yala ka jong ka sem ka baki ki don kata ka ki jinglong jong ki jingri ki jongi ba u David u ai nuksa hangni ba u don kam ba u yu i ka jinglong babha jong utaw nong ap langbrot u ba penbiang ya ka jing don kam ka jongki nangta kilang brot laong habaki don yo nong ap langbrot u babha kim judon ye ka jing kerdu ye ka ei ka babha but ban kwa shu ikiwei pat ki jingkwa ki babun jait ke jong kani ke perthei namar balei ba haba unong ap langbrot u babha upenyo eki ka baki ki don kam kilong ki badap biang kerhai nangta kilang brot haba kini kinong ap langbrot ki doni ki langbrot ki lam ki shaki jaka ke baki ki dei ban yo ban bam yakini ki plang ki bajorngam ki basngiam bare ka ka basngiam bat ka basngur namar kata lengba jong kani ka step ki parlok ki be ke ei ka mangakwa ban ring jing mut kalong kinong ap langbrot ki ba kumno ngilong lane kinong ap langbrot ki ba hadu katno ngilala ban yalam ya kita ki langbrot ki bangi ngi don kam ban poy ki shaka yeng ke jong Blei ngiem ma ki sngi ke ba kalong ka ba adu kata khamtam hakisngi ke ba ka jingele ye ka jinge ke jongi ka jur hadu kata ki don shibun ki jing pen thame ki jing hikai ki ba bakla ha ka ba kum ki nong sharai lane kum ki nong yalam ngilap bangi don hapreng ke jing ban sngo thu kumno badda badda ka no ka rukom bangin ai ya ka ba bhatam baki wei kin sngo thu bakinom bakla lenti na ka jaka ka baki ki don ki parlok ki para bange ki be unong ap langbrot ubabha ubala kula ringi ban ai kata ke jingim ke bom jukut udi utrai jingi U Jisu Khrist ur try jingi U Jisu Khrist wong ngalong unong ap langbrot ubabha kadika exclusive claim lane ka jingong lane ka jingkam ke jong u ka ba amdon bala da manuru ban kam palat ia kata but haba u kam kumta shem la kut tang haka ba u ong ye ka Ktien hende ula pen iru e ka kam baru ong unong ap langbrot ubabha u IT ya la ka jong jingim hangnu ngin shem ubakum uni unong ap langbrot ki parlok ubakloi ban ya la ka jong ka khet ke jong u ubakloi ban ya la ki jong ki jingkwa ki jingbit ki jingbiang lani ka privilege ke jong u henry ban wan ban serve lani ban shakri naga benta jong kita ki bakloi tang ban ngej bat ban but ya u kumno namar kata kani ka khubor kani ka step ke kren yingi ki bangej kerpang ikinong sharai hagi balang hatu ngila besabhan yaki daki ki babhatam hatu ngila hikai na yaki bakin yo lane bakin don jing kerdu ye ka Ktien ke jong Blei ngilalong ne kita ki bala kloi ban IT yala di na ka benta jongki bat ngila sakhi ne ya U Blei kumbang ngila hikai yaki ban tip ya u fi ka jingim bat ka jinglong jong unong ap langbrot ubabha kalong ba tang ba usukren da ka Ktien handi upen pau ba upen iru da ki nuksa bat da ka kam kani ka khubor kani ka step lyngkot ka khot ya nga badengi ladangi don ye ka jingkit kli ban ai ka babhatam ngin kin mau ye ki Ktien ke U Jisu lekren ngalong udong ap langbrot babha bat ki tu ki bakwa ban tip bat ban sngo thu
kat no ke jingbha ke jong u habo kam kumta ngidon kam ban pediang ye u ke donut ke jongi ban ngidon kam ban ye kindu bat u ban ngidon kam ban ye shem bat u namang ini tu ipi kita ki langbrot ki badon hapu ke jingelam ke jong ni nongap langbrot babha dalari hi kin sakhi bat kinong mangim shem setia kan nu kono ke jingkerdu namar bo uni unongap langbrot ubabha ulong shisha ubabha U Blei iarap Blei kirku yangi ling bagini ke jingas lok ke step naga benta ke buram ke jong amen tong ini duai trying wan sa sien para khamat ke het ke jingi snei ke jome ling bagini ke jingpuson ke lyngkot na Ka Ktien ke jome ai bor a try bi mangin ken mau ye Ki Ktien ke ba me melakren ba melong unongap langbrot ubabha baruta unongap langbrot ubabha uba IT no ela ke jingim na ke benta jong ki langbrot ke jong iarap yang ia try pedeng jong ki jing kulmar jong ki jingim bagi jingmut ke jing perkhat ke jongi manginom sakamano shaki air lang thari ki babe kertep ye ke jingim ke jongi Henry ngin yai sno radin hagata ke bamme melaong tu yaine hanga pat mangapi tang kita ki bayaine hadu ke bakot ke ban yo mat ye ke jingim ke babom chukut haga kyrteng ke jome U Jisu ngi duai amen